Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Une u rangbah u la khlad ha ka por ba ka dang don ka jingïathoh kyntiew kurim jong u. U dei uba dang 25 snem ka rta. Ha ka por ba dang pynïathoh bad ha ka por ba u dang shu dep pyndeng ïa u Mangal Sutra ha ryndang jong ka samla jong u ban pyni ïa ka dak ba ki la dei shi kurim, u la ïoh pang kyndeh shadem noh bad u la khlad hajuh. Kane ka dei ka jingjia ha sor Jamkhandi ha Karnataka. Ha katei ka por u Praveen u ud pang shadem, hynrei tang hadien katto katne minit u la kyllon ha madan. La pynkit ïa u sha hospital, hynrei ki doktor ki la pynbna ba u la khlad lypa shuwa ban poi sha hospital.